Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, ha kane ka sngi ngi ïohi lyngba ka gospel lai ngut ki jinglong lane ki briew, characters kaba ngi ong. Ba nyngkong u dei u khun sarong awria, ba ar u dei u kpa, ba lai pat u dei u khun uba heh jong u kpa. Haba ngi peit ha ïa ka jinglong jong kine ki lai ngut ki briew ha ka gospel, ngi lah ban ïohi ki jinglong bapher bapher jong ki. Hynrei ha kane ka sngi ngin shim tang ka jinglong jong u khun sarong awria bad ka jinglong jong u kpa. Ha kane ka sngi ngi lah ban ïohi ar tylli ki theme lane kita ki topic ha kane ka gospel. Kaba nyngkong ka dei ka jingtam sneng jong u khun barit, ka jingsarong, ka jingawria ka jong u, bad ngi lah ruh ban ïohi ka jingïeit ba khlem put jong u kpa ïa la u khun. Haba ngi puson balei une u khun sarong awria lane u khun uba rit u pan ka spah ka phew na u kpa jong u. U leit sha la jong u kpa, u ong ba ko pa, ai ïa nga ka bynta kaba hak kaba nga dei ban ïoh. Kane ka dei ka jingsngewthuh jong u khun uba rit. Bad u kpa pat u sngewthuh ïa la u khun, ïa ka jinglong jong u khun jong u, bad u tip ïa ka jingïeit ka jong u ïa la u jong u khun, dei namar kata ka daw u khlem kylli, u khlem buh kano kano ka kyndon, u ai lut ïa kaei kaba u dei ban ïoh. Ïa kaba hak ka bynta ka spah ka phew, baroh khoit u ai u. Namar u sngewthuh ïa ka jinglong jong u khun jong u, bad u sngewthuh ïa la ka jong ka jingïeit kaba u don ïa la u khun. Dei namar kata ka daw khlem kylli, khlem don kano kano ka kyndon, u ai lut ïa ka spah ka phew kaba u dei ban ïoh. Bad ngi lah ruh ban ïohi ne ban puson ha lade marwei, balei une u khun u phet noh na ïing, une u leit noh sha kawei ka jaka ban pynlut ïa kane ka spah ka phew ka jong u. Ïoh lehse ngi lah ban ïohi, ngi lah ban ong, ne ngi lah ban puson ha lade, ïoh lehse don ka jingbym sngewthuh jingmut hapdeng jong ki. Ïoh lehse don ka jingsarong, ka jinghangamei ha une u khun namar ba u la ïoh ïa ka spah ka phew kaba u dei ban ïoh na u kpa. Ïoh lehse don ka jingkhwan lade. Lada nga don ha ïing ha sem, lada nga don hangne, ïoh lehse u kpa jong nga u shim noh ïa ka spah jong nga, u hynmen jong nga u shim noh ïa ka spah jong nga, dei namar kata ka daw, kane ka jingkhwan ka jong u, u phet noh na ïing, u mih noh na la ka jong ka ïing. Bad ïoh lehse ngi lah ban ong ba ka jinglong khynnah rit ka jong u, ka bym pat poi kata ka rta kaba heh, kane ruh ïoh lehse ka lah ban pynlong ïa u ban phet noh na ïing, ban mih noh na la ka jong ka ïing. Bun ki jinglong ha une u khun uba rit ngi lah ban ïohi bad ngi lah ban puson, ko hynmen ko para. Balei nga ong ïa kine ki jinglong kiba rit jong une u khun, namar ba ngi ruh ngi don ïoh lehse kum kine ki jinglong ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, kum u briew, kum ka briew. Hato ha ïing ha sem, hato hapoh ka imlang ka sahlang, ngim don ka jingbym sngewthuh jingmut? Hooid, khlem pep. Ngim lah ban lait na kane ka jingbym sngewthuh jingmut ha ïing ha sem, ha ka jaka kaba ngi trei, ha ka imlang ka sahlang, hapoh ka balang ka jong ngi. Hynrei kato ka jingbym sngewthuh jingmut jong ngi ha shi kurim ne shi lok shi tnga ne shi khun shi kti ne shi para shnong ne kum ki briew kiba imlang hapoh ka imlang ka sahlang, hapoh ka balang, ka pynlong noh ïa nga ban phet na kato ka ïing, ka pynlong noh ïa nga ban phet na kato ka shnong, ne ka pynlong noh ïa nga ban ïeh noh ne ban phet noh na ka balang. Hato kam don kane? Hooid, ko hynmen ko para, ka don. Ka jingbym sngewthuh jingmut kawei ka pynlong ïa ka ïing ka sem jong ngi ban ïapait ban ïapra. U lok u phet noh, ka lok ka phet noh, ka lok ka beh noh ïa u lok. Ngi ïohi kane ka jingbym sngewthuh jingmut ha ïing ha sem ka pynlong ïa ka ïing ka sem jong ngi ban pait ban pra. Nangta pat, hato kam don seh ka jingsarong hapdeng jong ngi iwei pa iwei? Ka don ka jingsarong hapdeng jong ngi. Kumba don kane ka jingsarong, kumba don kane ka jingawria ha une u khun uba rit, ngi ruh ngi don ha ngi. Hato kane ka jingsarong ka jong nga ka jong phi, hato kane ka jingawria ka jong nga ka jong phi kaba ngi don ha ka dohnud ka jong ngi, kaba don ha ka jingim ka jong ngi, kam pynlong ïa nga bad ïa phi ban phet jngai na ka jingïeit jong i mei i pa, ban phet jngai na ka jingïadei hapoh ka imlang ka sahlang? Hato ka pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngin phet jngai na ka jingïeit jong U Blei, na ka jingïeit jong ka balang? Hooid ko hynmen ko para, khlem pep kane ka don ha nga bad ïa phi. Kane ka jingsarong ka jong nga ka jong phi, kane ka jingawria jong ka jingim ka jong nga ka jong phi, ka pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngin ïeh noh ïa ka jingïeit jong i mei i pa, ïa ka jingïeit jong ki bahaïing hasem jong ngi, bad ban ïeh noh ïa ka jingïeit kaba U Blei u don na ka bynta jong ngi. Shisha kane ka long, kane ka don ha nga bad ïa phi iwei pa iwei. Ngim lah ban ong ba nga ngam don ïa kane, ngi ngi don. Ngi ngi don ïa kane. Dei na kata ka daw ngi hap ban puson, ngi hap ban peit bha, ngi hap ban pynrit ïa kane ka jingsarong ka jong ngi, ngi hap ban pynduh noh ïa kane ka jingawria kaba ngi don ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, khnang ba ngin nang ïai lah ban ïai neh, ban ïai pdang, ban ïai pdiang, bad ban ïai don ha ka jingïeit jong i mei i pa, jong ki bahaïing hasem jong ngi, bad ha ka jingïeit jong U Blei. Nangta pat, hato ngim don ka jingkhwan lade? Hato ngim don shisha kane ka jingkhwan lade? Haba ngi peit ïa ka jingim jong ngi ha kane ka imlang ka sahlang jong ngi, ha kane ka juk jong ngi, ha kine ki sngi jong ngi mynta, um don uwei ruh u briew uba lait na kane ka jingkhwan lade. Lada dei uba rit, lada dei uba heh, lada dei uba duk, lada dei uba riewspah, kane ka jingkhwan lade ka don. Kane ka jingkhwan jong nga ïa lade ka pynlong ïa nga ban jngai noh na ki para marjan. Kane ka jingkhwan ka jong nga ïa lade ka pynlong noh ïa nga ban jngai noh na ka balang. Ka pynlong ïa nga ban jngai noh na ka imlang ka sahlang. Ka pynlong ïa nga ban shong marwei. Ka pynlong ïa nga ba ngan im marwei. Hato ngim ïohi ki briew kiba, wat lada ki don ha ka shnong ka jong ngi, wat lada ngi don ha kajuh ka jaka, hynrei ki sah marwei. Kim lah shuh ban wan ban ïalong kawei bad ngi. Balei? Kane ka jingkhwan lade. Kane ka jingkhwan lade ko hynmen ko para, ka pynlong ïa nga bad ïa phi ban sah jngai iwei na iwei. Ban sah jngai, ban phet jngai na U Blei bad na ki para briew jong ngi. Dei na kata ka daw ha kane ka sngi, une u khun ba rit ha ka gospel kaba ngi ïohsngew, u khot u wer ïa nga ïa phi, u pyni ïa nga ïa phi, peit ïa ka jingim ka jong phi, bret noh ïa kane ka jingkhwan lade. Namar kane ka jingkhwan lade ka pynlong ïa phi ban sah jngai na i mei i pa, na ki bahaïing hasem, na U Blei kumba long ma nga. Nangta pat ko hynmen ko para, hato ha ngi ngim don seh kane ka jinglong khynnah rit ha ka jingim ka jong ngi? Wat lada ngi la heh la san, wat lada ngi la tymmen, wat lada ngi la rangbah, ngi la kot ka jingmut ka jingpyrkhat ngi ong, hynrei haba ngi peit ïa ka jinglong ka jong ngi, haba ngi peit ïa ka rukom im ka jong ngi, shisha ngi dang long kiba rit ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngi dang long kita ki khynnah rit ha ka rukom im ka jong ngi, ha ka rukom kren ka jong ngi, ha ka rukom ïaid ka jong ngi. Dei na kata ka daw une u khun sa shisien u ong ïa nga bad ïa phi, peit ko hynmen ko para, phim dei ban long, phim dei ban bud ïa ka jinglong khynnah rit jong nga. Ka jinglong khynnah rit ka jong phi ha ka jingmut ka jingpyrkhat, ha ka jinglong jong phi, ha ka jingsngew ka jong phi, ka pynlong ïa phi ban jngai noh iwei na iwei, ban jngai noh na U Blei, ban jngai noh na ka balang. Kane ka dei ka jinglong kaba nga ïohi na une u khun ba rit. Dei namar kane ka jinglong ka jong u kaba pynlong ïa u ban jngai noh na ka jingïeit ka jong U Blei. Ham nga ma phi ruh lada ngi don kum kane ka jinglong, khlem pep ngin sa sah jngai na U Blei, ngin sa phet jngai na ka jingïeit jong U Blei bad na ka jingïeit jong kiwei. Ngin duh noh ïa kata ka jingïeit ka jingisynei kaba U Blei u don na ka bynta jong nga bad jong phi. Hynrei haba ngi peit ïa ka jingïeit jong une U Blei U Kpa, U Blei U Kpa wat lada u khun u don kine ki jinglong kiba duna, wat lada u khun jong u u la ïehnoh ïa ka jingïeit ka jong u, wat lada u khun um sngewthuh shuh ïa ka jingïeit ka jingisynei ka jong U Blei, hynrei ka jingïeit ka jong u ka long khlem put, ka long khlem kut, ka long hi kajuh kumba u ïeit u naduh ba sdang haduh ba kut. Bad ïoh lehse ngi lah ban ïohi haba u khun u la phet noh na ïing la jong, ka jingïeit jong U Blei ka nang kham palat, ka nang kham jylliew ïa ka jingïeit ïa u khun ban ïa kaba mynshuwa. Dei namar kata ka daw miet bad sngi u ïeng ha jingkhang, u ap peit khmih lynti, lano u khun jong nga un wan phai. Ka jingïeit jong U Blei ïa nga bad ïa phi ruh ka long ha kajuh ka rukom ko hynmen ko para. U Blei u ap khmih lynti ïa nga bad ïa phi, lano ba ngin wan phai. Ha kane ka sngi une u khun uba la jah, u khun uba rit ha ka gospel, ka khot, u khot u wer ïa nga ïa phi ba ma ngi ngi dei ban shim kane ka rai ba ngi dei ban don ka jingsngewthuh ïa lade ka jinglong ba duna jong nga. Nga dei ban ong ba mynta ngan ïeng noh na kane ka jaka kaba nga shong, na kane ka jinglong ba duna jong nga, na kane ka jingsarong ka jingawria jong nga, na kane ka jingkhwan lade jong nga, na kane ka jinglong nga dei ban ïeng noh, nga dei ban don ka jingsngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Lada nga don kata ka jingsngewthuh ïa kane ka jingïeit jong U Blei U Kpa, nga dei ban leit phai sha u da kaba ong, ko Pa, nga la leh pawpyrshah ïa me. Ngam dawa shuh ba men khutkhun ïa nga. Ngam long ba bit ba men khutkhun ïa nga. Hynrei khot ïa nga kum uwei na ki nongtrei jong phi. Kumba ong une u khun sarong, une u khun sarong awria, ngi ruh ngi dei ban ïeng na kane ka jaka kaba ngi shong, na kane ka jingduna jong ngi, na ka pop ka jong ngi, na ka jinglong briew jong ngi, ngi dei ban leit phai sha U Blei U Kpa. Lada ma ngi ngi leit phai sha U Blei U Kpa, khlem pep ko hynmen ko para, un kdup un pynïam ïa nga bad ïa phi. Un pyndap un pynbiang ïa nga bad ïa phi. Un ai ka jingïeit, un ai ka jingisynei, un ai ka jingkyrkhu kaba ma nga ma phi ngi donkam ha ka ïing ka sem, ha ka jingim ba marwei, ha ka imlang ka sahlang, ha ka balang ka jong ngi. Ko hynmen ko para, to kein ha kane ka sngi bad kumjuh katba ngi dang don ha kane ka aïom Lent, to kein ngin pyrshang, to kein ngin ïaleh tyngeh da ka bor briew jong ngi. Bad kumjuh da ka bor briew jong ngi ngin phai sha U Blei U Kpa, ngin aiti ha ka bor jong U Blei U Kpa, ba lyngba ka bor jong U Blei U Kpa bad ka jingsngewthuh ka jong nga, khlem pep ngi lah ban ïehnoh ïa kine ki jingsarong, ïa kine ki jingawria, ïa kine ki jingkhwan lade kiba ngi don ha ka jingim ka jong ngi, kaba pynlong ïa ngi ban jngai noh na U Blei, kaba pynlong ïa ngi ban duh noh ïa ka jingïeit ka jingisynei ka jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka sngi bad kumjuh ruh ha ki sngi kiban sa bud jong ka jingim ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.